ka sur jong phi ka thang jangi Haga jingja ka bapau nam kaying bishar bakar pang jong ka NIA Delhi kalap ha set patok yan riungot ki barjela hadu khatwaisni katkum ka jinglab jong ka National Investigation Agency uni unong syakno ularung shamiram hadin ba ulalet sha Myanmar balaong ba uladon ka jingïadei bat ki kynhun kieng atiar las baru ba ki dei ki jingyo jinghikai bat ki balawan ra ya ka jingket ka bahe jong ki drone sa India